Hadian ke jing sange penmi khubor ka bala jandon san banai kan thi yo Menteri Rangba ka jala u Dr. Mukul Sangma ka Meghalaya Editors and Publishers Association MEPA kalarai ban weng no ikate ka rai jongka hakabakan sedang ban penmi no iki khubor siphang Menteri Rangba ka jala kumba jilong bro shikata katai ka rai kalong hadian bakala don ka jing akendu jongki prangut ki dikhot jongka MEPA yo Menteri Rangba khatsan tarik nailar ar hajar khatsan Hakaba kilaya kerani ki daw ge bla pelong ye ki kot khubor jong ka jala Meghalaya bakin sange adu san banai nak benta ban penmi ye ki khubor jong Menteri Rangba ka jala hakatai ga jing kendu Menteri Rangba ula kran shai baka jingkran jong hayeng dorba jala kam simut setia ban kata mat yong ya barok ki kot khubor jong ka jala wat laki dan pat katu kat ni naki ki bala long shisha kum kinong pathai khubor jong ki sengle no Haka jingelang la rai banang ni syakmat kandon ke jinge trelang hapadeng Menteri Rangba bat kaseng kapahe tam jong kikot kubor ka jala ka Meghalaya Editors and Publishers Association nak benta ka roi kapar jong ka jala hi barok lang la ban pen kan mau baka MEPA kala sange ban thok kubor ya Menteri Rangba nadu ka dorbar mang tengka jong ka jala ka bala long hau banai leber bala dep